u Block Development Officer jongka Community and Rural Development Block Umsning. Ula pentip bakandon ka interview thungkam tangi kisamla na kisnong kibahap hapo ka Block Umsning nagabenta ka kam kontrak kabalatip kum ka IPA Manager kam Accountant kabalait tangkaway hapo ka Meghalaya Health Service Strengthening Project MHSSP. Kiba apply kinlong kibadon hapo ka South Post Nam Kerta kibala pendep ya ka Bicom bat kiba tebit hakalain computer bat on kamperkhat yikitu kibadon jing tebin. Kiba sya thungkam kimla banteng bantrei habala kutno kapor bat ka jingsiu kanlong arpo hajar shibnai rengkat bat kaba kinhap bantrei ha office ne baru. Kiba apply kinhap ban penbiang yaki kot kisla kibala pendap yaki kerdan puli dakaba wanra yaki original certificate but original marksheet katba ka application rengkat bat ka biodata kinta ka wei ka durjongki bat pendait lang bat kikot bala xerox kum ki certificate bat marksheet nadu ka kerdan matrik hadu Bicom kum bala penbena bat pha syaka office jong BDO ha umsning. Katarik ban penlong ya ka interview na kabenta katay ka kam kanlong ha ka arpnyo tarik ulber ar hajar ar paulay ha kapor shipo baji menstem ha CHC umsning ribhoy string.